Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Droupadi Murmu, kaba long ka President jong ka ri India, ka la wan ïuh kjat ha nongbah Tura na ka bynta ban plie paidbah ïa ka lympung ïalehkai 5th Meghalaya Games kaban sdang naduh ka 15 tarik u Kyllalyngkot 2024. La pdiang sngewbha ïa ka President Droupadi Murmu kaba la wan da ka helicopter ha Beljek Airport da u Lat ka jylla u Phagu Chauhan, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma, u Myntri Sorkar u Rakkam A Sangma bad kiwei kiwei.